Nga ai khublei step ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit jong ngi. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa pule na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 5. Kumta te men shemphang ïa ka jingsheptieng ïa U Trai, bad men shem ïa ka jingtip ïa U Blei. Ban shemphang ïa ka jingsheptieng ïa U Trai, bad ban shem ïa ka jingtip shaphang U Blei, ka long kaei kaei kaba kordor. Te hynrei u shabi na ka bynta ban shemphang, kumno ban sheptieng ïa U Trai, ka dei ha ka dkhot kaba nyngkong, kaba ar, kaba lai, bad kaba saw. Ka dkhot kaba nyngkong ka ong, ko khun, lada men pdiang ïa ki ktien jong nga, bad kynshew ïa ki hukum jong nga bad me. Kaba nyngkong, ngi donkam ban pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba ar, ngi donkam ban kynshew, kaba mut ban buh, ym ban shu ïohsngew klet noh, hynrei ban buh ïa ka jingkynmaw, ban buh ha ka dohnud ka jong ngi ïa kata ka ktien kaba ngi ïohsngew. Kaba lai, ban pyndem ïa la ki shkor sha ka jingstad. Ban pyndem ïa ki shkor sha ka jingstad kaba mut ban pynrit, ban shah ba yn hikai. Wat lada ka dei kaei kaei kaba ngim kwah, ngim sngewtynnat, hynrei ngin jied ïa ka ban pynrit ïa lade. Bad nangta ha ka dkhot kaba lai, bad lada men ïam ïa wad ïa ka jingsngewthuh, bad pynjam ïa la ka ktien ban ïoh ïa ka jingshemphang. Lada me wad ïa ka kum ka rupa, bad wad bniah ïa ka kum ka spah ba la buhrieh. Te mynta ngi donkam ban wad. Bad ka jingwad, ban sngewthuh ha kano ka rukom ngin wad, ngin sngewthuh ha ka dur jong ka jingwad ïa ka rupa lane ka spah ba la buhrieh. Briew haba u wad ïa ka spah ba la buhrieh, u pynleit jingmut, u ai ïa ka bor, u ai ïa ka por, bad u da wad bniah, u da wad thikna, khnang ïa kaba kata ka jingtrei shitom ka jong u kan ym long kaba lehnohei. Hynrei kat haduh ban da ïoh ïa kata ka spah ba la buhrieh, donkam ïa ka jingïaishah, donkam ïa ka jingïaineh, donkam ïa ka jingtrei minot. Te mynta kine baroh kiba ngi la pule ngi ïohi ki long u shabi keiñ na ka bynta ban shemphang ïa ka jingsheptieng ïa U Blei, bad ruh ban ïoh ïa ka jingtip shaphang U Blei. Pynkynmaw biang shisien, ngi donkam ban pdiang ïa ka ktien. Kaba ar, ngi donkam ban kynshew ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba lai, ngi donkam ban pyndem ïa la ka shkor. Bad kaba saw, ngi donkam ban wad kum ïa ka spah ba la buhrieh. Bad lada ngin leh kumta, ngin sa sngewthuh keiñ ka mut aïu ban sheptieng ïa U Trai. Namar kane ka jingshemphang ba kynja mynsiem kam dei eh tang ha ka jinghikai jong u briew, hynrei ka dei ka jinghikai bad ka jingpynpaw ka jong U Mynsiem Bakhuid. U Jisu Khrist u ong, kita kiba sliang yn pyndap. Bad haba ngi sliang shisha ïa ka ban sheptieng ïa U Trai, U Trai un pyndap ha ngi ïa ka jingshemphang kumno ban sheptieng ïa U Trai. Lada ngi sliang shisha ba ngin tip shaphang U Blei, U Blei un pyndap ïa ngi ïa kata ka jingtip lyngba U Mynsiem Bakhuid shaphang ka jingmaïan ka jong U Blei, ka jingstad ka jong u, ka jingkhraw ka jong u, bad khamtam eh ka jingïeit ka jong u. Te to U Blei ha kane ka sngi un ai ïa ngi ka dohnud ba ngin wad, ba ngin pdiang, ba ngin shahshkor ïa kata ka ktien kaba U Blei u la ai ïa ngi, ba ngin ïai kynshew ïa ka haduh ba ngin da lah ban sheptieng shisha ïa U Trai bad ban ïoh ruh ka jingtip shaphang U Blei. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad wat nym klet, Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.